Judas bat ki hinmen para jungu kila ong hapet kinungshun jungi kila sha rem thiau yang ngin ya lej ban pen khu ya ka temple bat ngin ya pen kentang ya ka kumta kata ka ken hun chipai baro kawe kila lej kiu sha ulum zion kila khie bat kila terwa jin knya kumba hukum kanyam halor kaduan jing knya thang ka bathamai ka ba kila tei hakatahi ka ayom bada katahi ka sngi bagi jintil kila le sang yaka lapen kentang yaka dagi jingrai bat gidoi tara dagi shariti bat kisha kuryau baro ki pat ba kila dam pelum kila mane bat kila kerkhu ya ublai ka beneng ubla pen man baha man miat yaki kumta kila pen kentang ya keduan dagi jingle buram kumba prasngi bat kila terwa ki jingkinya thang da ka jingkemen kila terwa ka jingkinya jingpulai bat ka jingyero kila pen internet ya ka khamat jong ka temple dagi pan singat ksiar bat ki steren kila maramat digi khardap bat digi kamera jingkilingdo bat kila shna ki jinkhang na ka benta jongki ladan ka jingkemen ka bakrau ha padeng ki pat ba bat laweng ya ka jingja buram bale ki jentel Tiu Judas bat ki hinmen para jungu lem bat ki Israel baro ki bele lumlang kila rai baman la kasnem hakata ka ayom ikisngi jong ka jingpen kentang ya keduan dei ban rakhe da ka jingkemen bat ka jingle subha kumba prasngi an sedang nadu ka sngi ka baar husan jong unai kislam Jisu la lej ka temple wala sedang menbeno ekinong khayi nang ta mulong la tho kayeng junga kalong kayeng jingduai andre philapan long ka krem kinong tu Jisu la hikaya ka temple man kasngi kirang balang do berkistat an berkitemen kisan kilakwa ban penyap ya u andre kimtep kumno ban le nabaw pai ba baro la ang lengo hakabas ngap ya u